khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ki jaiñ phong, juti, tiar ïing bad kiwei de ki jingdonkam ha ka dor kaba bit bha, wan sha ka ïew India kaba don ha Mawlai Nongkwar. Wat hapdeng ka jingktah ka khlam Covid-19, hynrei kane kam shym la khang lynti ïa ka seng PDF ba kan nang pynïar ïa ki thapniang treikam bad ban nang pynkhlaiñ ïa ka seng bad ha kajuh ka por ban pynkhreh ïa ka election MLA kaban long ha u snem 2023. Kumta na ka liang ka PDF Seng Kmie hapoh ka jingïalam u President ka seng Bah Banteidor Lyngdoh ka la pynskhem ïa ka PDF Zonal Committee Mawryngkneng Constituency ha ka jingïalang kaba la long ha ïing dorbar Sohryngkham ha ka sngi Palei. Nga pynskhem hangne ba naduh mynta ka sngi nga la long u dkhot u nongkitkam ba pura jong ka People Democratic Front. Nga pynpaw ruh ba nga don ka jingshaniah ba skhem bad jingkohnguh ïa ka riti pynïaid kam jong ka People Democratic Front. Kane ka pyni bad ka pynpaw sha ka pyrthei ba katne phi don mynta sngi mut ba phi ïeit ïa ka party. Kwah ban revive biang, kwah ban don biang ki nongtreikam. Te hynrei nga shu kyrpad ïa phi ba kane ka sngi kan dei ruh ka sngi kaban pynsah jingkynmaw. Ba kumba la kren da ki riew rangbah, kumba la ai jingkren da ki katto katne ki riew rangbah, ba ïadei bad kane ka sngi ba kumno ngin pyntyllun nangne shakhmat. Te na ka liang ka jong nga, nga ong ïa phi, nga kham poi pyrkhat ba mynta ka sngi ngin ïoh ban pynskhem ïa u president jong ka party bad katto katne ki nongkitkam.